taïew kaba la dep, ngi la ïa sdang ïa kane ka subject shaphang ka jingkhanglad ïa ka jingsan kaba kynja mynsiem. Bad ngi la dep ban ïakren ïa ka jinglamphrang kumto. Ngam donkam shuh ban dang ong biang sa shisien. Te ngi la ong hangto ba baroh na ngi, ngi kwah ban san ha ka jingim ba kynja mynsiem. Ym don iwei ruh na pdeng jong ngi kiba sngewhun ban long kumjuh shi kumjuh. Hynrei ngi kwah ban san, ngi kwah ban ïoh bor, ngi kwah ban nang shemphang, ngi kwah ban nang jan sha U Blei bad kumta ter ter. Te hynrei ki don ki daw ba kiba long ka jingkhanglad ïa ngi ba ngim lah ban san. Te mynta ngin ïa poi sha kita ki daw ba. Ngin ïa poi sha kaba nyngkong, kaba long ka daw ba jong ka jingbym lah ban san ha ka jingim ba kynja mynsiem. To, kaba nyngkong ka dei kane, ki don katto katne kiba ngan sa ai. Hooid ki don shibun, hynrei katto katne kiba ngan sa ai. Kaba nyngkong ka dei kane, ka jingbym aiti lut. Kata ka dei kawei. Ka jingbym aiti lut. Kane ka dei kawei na ki daw ba daw san. Te thoh kumne, next line. Ka jingaiti, ka jingaiti ba tang katto katne. Hapoh bracket kiba nang phareng thoh partial submission. Partial submission. Kiba nang phareng, kibym nang nai thoh. Ka jingaiti ba tang katto katne, partial submission, ka long ka daw ba ba ngim lah ban poi shano shano. Ka long ka daw ba ba ngim lah ban poi shano shano. Phi, kata ka dei ka jingshisha. Bun na pdeng jong ngi, ngi aiti ïa lade sha U Blei, bad ngi da duwai ruh ban ong, shim ïa nga Trai, lane shimti ïa nga Trai, nga aiti ïa lade sha me. Ngi ïa rwai kato ka jingrwai, nga la aiti lut, aiti lut baroh. Ha kata ka rukom ong jong ngi haba ngi rwai kato ka jingrwai, nga la aiti lut baroh. Hynrei ynda wad ïa ka jingshisha, ka dei tang ka partial submission. Ka dei tang ka jingaiti kaba katto katne. Kam don kata ka jingaiti lut kaba shisha. Bad dei namar kata ka daw ngim poi shano shano ruh ha ka jingim kaba kynja mynsiem. Haba ki don ki jingïaseng ïalap, bad haba u nongïalap u ïalap, ka dung bad ka ktah ïa ka dohnud jong phi, phi wan ban aiti ïa lade shakhmat. Te hynrei namar ba kam don kata ka jingaiti lut kaba shisha, ka dei tang ka partial submission. Ynda haba hadien shi taïew, shi bnai, ar bnai, shi snem, la jah noh bad la long kumjuh. Ngim san ha kata ka jingim ba kynja mynsiem. Sah kut hajuh shi hajuh. Ïa ksaid bad ïa ktaid hajuh shi hajuh. Kam don kata ka jingsan ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. To ngin pyrkhat bha ïa kane. Haduh katno ba ngi la aiti ïa lade sha U Blei? Kaei ka rukom aiti kaba ma nga bad ma phi ngi aiti sha U Blei? Hato ka dei ka total submission, lane ka dei ka partial submission? Ka dei ka jingaiti lut shisha shisha, ne ka dei kaba ngi aiti tang malu mala? Ka daw ba ngim lah ban poi shano shano. Nga poi biang shajuh. ka dei na kane keiñ. To ngin ïa pule nyngkong Ïoannis 2 lynnong dkhot ba 4. Ka shithi ba nyngkong jong Ïoannis 2 lynnong dkhot ba 4 ka ong kumne. Uta uba ong, nga ithuh ïa u, nga ithuh ïa U Blei, bad u bym sumar ïa ki hukum jong u, u long uba lamler, bad kata ka jingshisha kam don ha u. Kata ka jingaiti kaba tang malu mala lane tang katto katne, ka dei kata keiñ, kam ïapher ïa kaei kaba la thoh hangne ha kaba ngi dang shu pule mynta. Sngap, u ong kumne, ngan pule biang. Uta uba ong, nga ithuh ïa U Blei. Ngan ong kumta ban shai. Uba ong, nga ithuh ïa U Blei, bad u bym sumar ïa ki hukum jong u, u long uba lamler. Kita kiba aiti malu mala lane kiba aiti tang katto katne, kiba ong pat ba nga aiti ïa lade sha U Blei, kita kim ïapher ei ei na uta uba ong nga ithuh ïa U Blei. Kaba mut ba ki dei kiba lamler. La ma nga bad ma phi, ngi kam ba ngi aiti ïa lade sha U Blei. Hynrei ngim don kata ka jingaiti lut ka jong ngi sha u. Kata ka jingkam jong ngi kam long kaba shisha, ka long kaba lamler keiñ. Te haba ngi long lane ngi don ha kaba kum kata ka jinglong, ngin ym lah keiñ ban poi sha ka thong lane sha kata ka jingthmu kaba U Blei u la thmu ïa ngi. Te nangta sa kawei kaba nga don ban ong ïa phi ka long kumne. Ka don ruh ka jingïapher hapdeng ka jingsngewtynnat ban shakri ïa U Blei, ka jingsngewtynnat ban leit jingïaseng, ka jingsngewtynnat ban pule ka Baibl, ka jingsngewtynnat ban duwai. Ka don ka jingïapher hapdeng ka jingsngewtynnat bad hapdeng ka jingaiti lut. Balei nga ong kumta? Ka daw ka long kumne. Don bun ki Khristan kiba sngewtynnat ban leit jingïaseng. Nga ngeit phi ïa mynjur kata. Kiba sngewtynnat ban pule Baibl, tang ba ka rukom, ka jingthmu, ka dohnud ba ki pule ka long kaba kynriang. Kiba sngewtynnat ban duwai, khamtam ha ki jingduwai ha kino kino ki jaka paidbah. Kumba long ki Pharisi, kiba sngewtynnat ban ïa kit ïa ki kam lane ban ïa kit kam ha kaba lah. Kata ka dei ka jingsngewtynnat, ka interest. Ba ki briew ki don interest. Hynrei ka don ka jingïapher hapdeng kata ka jingsngewtynnat kaba u briew u sngewtynnat bad ka jingaiti lut kaba shisha jong u ban shakri ïa U Blei. Ha kawei ka liang ki don kita ki briew kiba shu sngewtynnat, ha kawei pat ka liang ki don ki briew kiba da thrang shisha ban leit sha ki jingïaseng, kiba da thrang shisha ban trei ka kam jong U Blei, ban ïa kit ïa ba ha ka balang, kiba da thrang bad plie ïa la ka dohnud ban duwai ban kang sha U Blei, ym tang da ka shyntur, kiba thrang shisha ban shim ïa ka ktien jong U Blei, ban pule, ban bsa ïa la ka jong ka mynsiem. Katba kita kiba shu sngewtynnat, kiba don interest, ki pule ïa ka Baibl ban tip, bad ba ngan ïoh ban pyni sha kiwei ba nga kham nang, nga kham tip. Katba kita kiwei pat kiba aiti shisha ïa lade, ki pule ïa ka Baibl ban kohnguh, ban leh katkum ba la thoh ha ka ktien jong U Blei. Phi, hangta keiñ ka don ka jingïapher. Te ha kano ka bynta ngi don kum ki Khristan, ngi hap ban ïit ïa lade? Ha kano ka jaka phi don? Ki dei kine kiei kiei ki jinglong kiba don ha ngi ki Khristan, Ba wat lada ngi la heh ka rta, wat lada ngi la nang ïaid nang ïaid katba nang mih ki sngi ki snem, hynrei ka jinglong ba kynja mynsiem sa kut kajuh shi kajuh, ym don jingsan ha ka jingim kaba kynja mynsiem. San tang ka khlieh, ka jingtip lehse ka lah ban kham bun, lah ban kham plus, lane don lei lei kiba la kham heh briew kaba don ruh ka la nang jah noh. Lada kiba dang khie dang samla, ma phi kiba dang samla, lehse ka jingtip ka lah ban kham bun, tang ba kata ka jinglong pat kam don. Te nangta ngim lah ban san kein ha ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem. Te kawei pat ka daw, ka daw kaba ar. Nga ngeit ba kato kaba nyngkong ka la shai kumto, ba pleng ka jingbym aiti lut. Ka dei ka daw ba daw san, ba ngam san ha ka jinglong mynsiem. Ba ka daw kaba ar ka long kane, ka jingïai kdup sah ïa ka pop. Ka jingïai kdup sah ïa ka pop. Don pat na pdeng jong ngi kiba ïai kdup sah ïa ka pop ha ka jingim ka jong ngi. To ngin thoh shuwa kumne. Don shibun kiei kiei kiba ngi la ju mlien ban leh. Koma. Don shibun kiei kiei kiba ngi la ju mlien ban leh. Koma. Hynrei ngim treh ban ïehnoh noh ïa ki. Hynrei ngim treh ban ïehnoh noh ïa ki. Ngim treh ban ïehnoh noh ïa ki, wat lada ngi tip ba ka long pyrshah. Wat lada ngi tip ba ka long pyrshah ïa ka mon U Blei. Full stop. Don shibun kiei kiei kiba ngi la ju mlien ban leh. Hynrei ngim treh ban ïehnoh noh ïa ki. Ngi ïai kdup, ngi ïai leh. Wat lada ngi tip ba ka long pyrshah ïa ka mon U Blei. Dei na kata ka daw ym don jingsan ha ka jingim kaba kynja mynsiem. U dieng, u dieng uba don khñiang lane uba bam khñiang, ki la rung kito ki khñiang ha u. Hynrei ym shym la pynïap noh ïa uta u khñiang. Ih la ka ih, u mat sah hangto, u mat im, u mat bam ïa uto u dieng. Suki suki uto u dieng. Ym tang ba um tip ban heh ban san. Ym tang ba um lah ban heh ban san. Hynrei uto u dieng un ïap noh. Te ha ka jingim kaba kynja mynsiem ruh ki don ki khñiang. Ki khñiang jong ka pop, ki khñiang jong ki jingmlien basniew, kiba long pyrshah ïa ka mon jong U Blei. Ha ka jaka ba ngin ïehnoh noh, ngin bret noh ïa kita, hynrei ngi ïai kdup ïa kita. Bad habits, bad character, lane sinful natures. Ki jinglong tynrai ba kynja pyrthei, kiba kynja doh, kiba thala, kiba bymman. Kiba ngi tip ba ki long pyrshah ïa ka mon jong U Blei, hynrei ïai kdup sah ïa kata. For example, lada phi dei ki briew kiba dih biri, kiba dih sikret, la tip ba kane ka jingdih ïa une uba long u drugs ka long pyrshah ïa ka mon jong U Blei namar ka pynjot ïa ka met. Hynrei ïai leh shi ïai leh ïa kata. Ïai kdup ïa kata. Lane ka lah ban long ba phi ym dei tang ba dih hynrei bam noh ha ktien. ïa uno uno u tobacco, u jingbam, u duma lane uei uei ba phi bam, uba phi tip ba ka pynjot ka pyntroiñ ïa ki dkhot met, kaba long ka temple ka jong u Mynsiem Bakhuid. Hynrei ïai leh bad ïai kdup ïa kata. Te shano yn poi? Nangta ym dei tang kata ka bam ka dih, hynrei ki jinglong ruh, ki jingmlien ruh, ki jingmlien ki bym khuid, ki jinglong ki bym khuid, ki pop kiba leh man la ka sngi, kiba ngi tip ba ki long pyrshah ïa ka mon jong U Blei, hynrei ïai kdup sah ïa kita. Kine ki khñiang ki bam ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Ki pyntlot, ki pyntroiñ, ki pynswai ïa ka jinglong ba kynja mynsiem. Bad dei namar kata ka daw kaba mih nangta ka long sahkut hajuh shi hajuh, ym lah ban san ha ka jingim ba kynja mynsiem. To ngin ïa phai sha ka Salm kaba 66, ka dkhot kaba 18. Aïu ka Baibl hangne ka kren? 66, ka dkhot kaba 18. U David hangne u rwai kane ka jingrwai Salm ban ong, lada nga ñiew ïa ki jingbymhok ha la ka dohnud, U Trai un ym sngew. Lada nga ñiew, haba ong ñiew kam mut satia ba nga ñiew wei ar lai saw san. Hynrei u David haba u ong lada nga ñiew, ka mut lada nga dang tyngkai. Ka mut kumta kato ka dkhot. Lada nga dang tyngkai ïa ki pop jong nga, lada nga dang kdup ïa ki pop jong nga, ngam treh ban ïeh noh noh. Lada nga duwai ruh, U Trai un ym sngew ïa nga. Bun bun sien ngi duwai. Bun bun sien ba ki Khristan ki duwai. Bad don kiba ong ïa nga, ba ki ong imat ka jingduwai kam poi sha U Blei, U Blei um ïohsngew shuh ïa nga, namar ba nga long nongpop. Te nga ong ka lah ban dei kata ruh ba U Blei um sngew jingduwai jong phi. Namar lada phi leh pop bad phi ïai kdup ïa kato ka pop, phi ïai leh shi ïai leh ïa kato ka pop, kumno U Blei un lah ban ïohsngew ïa phi? Un ym ïohsngew. Pynban lada u nongpop u kylla kaba mut, kam pher haduh katno u leh pop, lada u phai sha U Blei bad u kylla kaba mut, U Blei un map bad un sngew ïa ka jingduwai jong u. Ha ka kitab Isaïah 59 lynnong dkhot ba 2 la kren ïa kata, ba ki pop ki jong nga bad ki jong phi ki pynïakhlad noh hapdeng jong phi bad U Blei jong phi, bad ki pop jong phi ki la kah ïa ka khmat jong u na phi katba un ym sngew. U Blei um ïohsngew namar ba ka don ka pop. Bad dei namar kata ka daw ym lah ban poi shano shano. Ngam ong ïa ka pop kaba u briew lehse ha ka jingtlot shisha shisha kum u briew u kum hap kum bakla, ïa kata ngim ïakren. Hynrei ngi ïakren ïa kata kaba u briew u tip ba ka long ka pop. Ki jingmlien kiba sniew kiba u leh. Hynrei u ïai ri, u ïai kdup ha la ka dohnud. Um long ban bret noh, ban ïeh noh ïa kata kaba u tip te ba kam dei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Lada kaba kum kata ka jinglong ngi don, U Blei un ym sngew ïa ka jingduwai. Namar u peit ïa ka dohnud, u ïohi ba ka dohnud kam long kaba khuid, ka ïai kdup ïa ka pop ha ka jingim. Nangta ha ka Proverb 28:13. Hangne kitab Proverb lynnong ba 28 dkhot ba 13, to ngin ïa peit hangne pat aïu ka Baibl ka ong. Kumne. Uta uba tap ïa la ki jingpalat un ym manbha. Hynrei jar uba phla bad ba ïeh noh noh ïa ki un ïoh ka jingisynei. Uba tap, uba buhrieh, uba kdup ïa la ki jingpalat, ïa ki pop, ïa ki jingbymhok, un ym manbha. Hynrei uta uba phla bad uba bret noh, uba ïeh noh noh, un ïoh ka jingisynei. Kaba mut U Blei un map ïa uta uba phla bad uba ïeh noh noh. Te kane ka jingïai kdup ïa ka pop ka long ka daw bah daw san ba ngim lah ban poi sha ka jingsan ha ka jinglong ba kynja mynsiem. Nangta na u Ïoannis 8 lynnong dkhot 24, 34. 8:34. Hangto ngi pule ïa kito ki kyntien. Uta uba ïai leh ïa ka pop, u long u mraw jong ka pop. Te kumno u mraw un lah, u mraw jong ka pop un lah ban san kein ha ka jinglong ba kynja mynsiem? Un ym lah te ban long laitluid, ban suh ki thied, ban piar la ki tnat, bad ban heh ban san ban jrong. Un ym lah. U long mraw jong ka pop. Te haba kumta, lada ngi thrang ban long kiba san ha ka jinglong ba kynja mynsiem, ban ïoh bor ban shakri ïa U Blei, ban dap da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, to ngin bret noh ïa kine kiei kiei kiba ngi ïai kdup ha ka jingim ka jong ngi. Nangta kaba lai, kawei pat ka daw bah ka daw san. Ka daw kaba lai jong ka jingbym san ha ka jingim ba kynja mynsiem ka long ka jingbym sumar ïa la u thylliej. Ka jingbym sumar ïa la u thylliej. Bun bha na pdeng jong ngi ki Khristan kiba don jingpang ha u thylliej. Don jingpang ha u thylliej. Bad ba u thylliej jong ngi u donkam ban ïoh jingpynkhiah. Namar ki ktien kiba ngi kren, kiba mih lyngba ka jingpadiah ka jong u thylliej jong ngi, ka ktah shibun eh haduh ba u briew um lah ban san ha ka jinglong ba kynja mynsiem. Namar uta u thylliej u long ka daw bah daw san, kaba minus, kaba khate, kaba tuh noh ïa kata ka jinglong kaba kynja mynsiem. Thoh shuwa kumne. Next line. Bun sien ngim ju kham suidñiew kumno. Bun sien ngim ju kham suidñiew kumno bad aïu ngi kren. Full stop. Kata ka long ka jingshisha ha kaba bun na pdeng jong ngi, bun bun sien, ym dei tang teng teng, ngim ju kham suidñiew kumno ngi kren bad aïu ngi kren. Kumno bad aïu ngi kren. Kiei ki kyntien kiba mih na ka shyntur jong ngi? Kumno ngi kren, la ka long ïa ki bahaïing bahasem, la ka long ïa ki briew kiba ngi ïakynduh sharum shaneng? Kumno ngi kren? Kiei ki kyntien, aïu ngi kren, ngi kren ïa kaei? Kiei ki kyntien kiba mih na ka shyntur jong ngi? Don na pdeng jong ngi ba ngi kren ki ktien kiba sniew. Kumno ngin lah ban san ha ka jinglong ba kynja mynsiem ha ryngkat bad kita ki ktien kiba sniew? Don na pdeng jong ngi ngi kren ki ktien kiba khor, kaba pynmong ïa kiwei. Don na pdeng jong ngi ngi kren ki ktien kiba sarong, ha kaba u nga um ju shong khop. Une u nga u ïeng ha khmat ha khmat. Ki ktien kiba sarong. Namar katba ngi nang kren khraw, katba ngi nang kren sarong, kata ngi nang troiñ nang troiñ. Hynrei ki briew kiba sngewrit, la nang kyntiew ïa ki da U Blei. Ka Baibl ka kren shibun shaphang kane. Thoh kumta. Next line. Ka Baibl ka kren shibun shaphang kane. Ka Baibl ka kren shibun shaphang kane. To ngin ïa peit tang katto katne, Proverb 12:18. Aïu ka Baibl ka kren shaphang u thylliej? 12:18 ka Proverb. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Don kiba kren thurmur kum ki jingdung ka wait, hynrei u thylliej jong u bastad u long ka jingkhiah. Sngap bha. Don kiba kren thurmur kum ki jingdung ka wait. Nep ktien ngi shait ong mo. Nep ktien, khor ktien, sniew ktien. Ïoh kumno re kumno, don na pdeng jong ngi kiba long kumta. U thylliej u long ka wait kaba dung. Hynrei hangto ka ong u thylliej jong u bastad u long ka jingkhiah. Lada ki jingkren jong ngi ki long ki jingkren kiba ngi kren da ka jingstad, da ka jingjai jai, da ka jinglui lui, da ka jinglong riewblei, ka long ka jingkhiah. Wat ïa ka dohnud kaba pait, wat ïa ka dohnud kaba lwet, wat ïa kiba kulmar ka jingmut, ka jingpyrkhat, ka jingim, ka long ka dawai. Nangta shuh shuh 18:21, Proverb. Hangne ka lynnong ba 18:21 pat ngi pule kumne. Ka jingïap bad ka jingim ki long ha ka bor u thylliej. Sngap. Ka jingïap bad ka jingim ki long ha ka bor u thylliej. Kata ka dei ka jingshisha shaphang une u thylliej. Nangta pat lada ngi phai noh sha u Jakob, lynnong ba nyngkong dkhot ba 26. Jakob lynnong ba nyngkong dkhot ba 26. Lada uno uno ruh na pdeng jong phi u mut ba u long uba riewblei. Sngap bha. Lada don na pdeng jong ngi ba ngi pyrkhat ïa lade, ngi sngew ïa lade ba ngi long kiba riewblei. Jia aïu? Haba um sumar ïa la u thylliej, sngew ïa lade kumba riewblei, tang ba ngim sumar ïa la u thylliej, hynrei u da shukor noh ïa la ka dohnud. Bad kata ka jinglong riewblei une u briew kaba thala thaleng. Kam dei ka jingriewblei ba shisha. Ka dei ka jingriewblei kaba thala thaleng. Kaba mut lada ong da kawei ka kyntien, ka dei ka jingriewblei arsap. Lane ka dei ka jingriewblei ba shu leh mynleh riewblei. I kumba riewblei, sngew ïa lade kumba riewblei, leit sha ki jingïaseng ha khmat ha khmat, ïa kit ïa bah ki kam, la ka long kynthei samla rangbah mano mano, ïa kit ïa bah ïa kita ki kam, tang ba u thylliej uba nep i palat ïa ka waitlam, uba kren pynmong, uba kren sarong ha nga mei. Kata ka jingleh riewblei jongno jongno ka dei ka jingarsap bad ka jingleh mynleh. Nga ngeit ba kata ka la shai. Nangta khatduh ngan ai phi ka dkhot. Nyngkong Petros 3:10. Nyngkong Petros 3 lynnong dkhot ba 10. Ka ong kumne. Namar jar uba mon ban ïeit ïa ka jingim bad ban ïohi ïa ki sngi babha, to un khang noh ïa u thylliej jong u na kaba sniew, bad ïa ka rmiang shyntur jong u na kaba kren ïa kaba shukor. La phi kwah ban mad ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen, ïa ka jingkyrkhu kaba shisha, sumar ïa la u thylliej, khang noh na kaba kren ïa kaba sniew, ka rmiang shyntur kaba kren shukor, sumar ïa la u thylliej. Te nangta ngi pule. Next line phi lah ban thoh. U Paul u kyntu ïa u Timothy ban sumar ïa la u thylliej. Thoh kumta, u Paul u kyntu ïa u Timothi ban sumar ïa la u thylliej. Thoh, u Paul u kyntu ïa u Timothi ban sumar ïa la u thylliej. Ka jingkyntu ka jong u Paul ïa u Timothi. Ngi tip ba u Timothi u dei u shakri jong U Blei. Ha ka jingïaid lynti bad ha ka jingshakri ka jong u ïa U Blei, u Paul u la dep ban ïaid shibun kiei kiei. Ka long kaba donkam ban hikai ïa une u samla Timothi kumno ba un kren bad ba un teh lakam keiñ ïa u thylliej. Nyngkong Timothi 4 lynnong dkhot ba 7. Nyngkong Timothi 4 lynnong dkhot ba 7 ka ong kumne: Hynrei kyntait ïa kita ki puris kamkai bathala bad babieit, bad to men pynmlien ïalade sha ka jingriewblei. Nai ïalap miet than ban ïakren kai, ban ïakren thala. Kyntait ïa kita ki jingïathuhkhana puris kamkai kiba thala kiba bieit, kiba minus lane kiba khate noh ïa ka jinglong, ïa ka jingim ba kynja mynsiem. Hynrei ha ka jaka ba men pynmlien ïalade ban ïakren kai, ban ïa jokes, ban ïa biria, ban ïakren thala, ban ïakren sniew, bunsien ki mih ruh ki ktien kiba ym don burom, ki bym dei, ki bym ïahap. Kin ïalam sha ka jingbymriewblei kita. Te ngin ym lah ban san ha ka jingim ba kynja mynsiem. Ngi hap ban pyrkhat kiei ki ktien kiba ngi dei ban kren. Ngi hap ban pyrkhat ïa la u thylliej. Ngi long Khristan. Ngi long ki khun jong ka balang. Ka dei ne em ïa nga ba ngan kren, ngan pynmih ïa kito ki kyntien? Ka dei ne em ïa nga ba ngan pynmih ïa kine kitai ki kyntien kiba ym dei kiba don burom? Kynmaw ba ka jingkyntu ka jong u Paul ïa u Timothi ka long ban sumar ïa la u thylliej. To khatduh eh thoh kumne, kynmaw, koma, thoh kumta, kynmaw, U Blei un sa bishar ïa ki ktien baroh ba ngi kren. U Blei un sa bishar ïa ki ktien baroh ba ngi kren. Kata ka long kaba ngi shem ka ktien ka jong U Blei. Mathaios 12:36. Kynmaw, U Blei un bishar, un sa bishar ïa ki ktien baroh ba ngi kren. 12:36 Mathaios. Ka Baibl ka ong kumne: Hynrei nga ong ha phi, ba ïa ka ktien thala baroh ïa kaba ki briew kin kren, kin ïa ai jingkheiñ shaphang kata ha ka sngi bishar. Kata keiñ, sngew kumba tang kaba shu kren kam pher. Sngew kumba, oh, nga kren, nga bitar, lane nga kren kumne, nga kren sarong, nga kren kumne kumtai, lane nga kren ki ktien ki bym dei kiba don burom, ki bym don akor, ktien kiba khor, kiba sniew, kumta ter ter. Sngew kumba kam da pher than, ym da dei ka pop tuh, ka pop pynïap briew, lane kiwei kiwei ki jingleh kiba khlah, kiba ngi ong ngi lah ban mutdur ki long ka pop kaba khraw. Sngew kumba kam lei lei. Hynrei la kren shai ka ktien jong U Blei ba kawei pa kawei ka kyntien ba ki briew ki kren, yn hap ban ai jingkheiñ ha kata ka sngi bishar. Te to ngin pyrkhat bha ïa kane ka jingshisha. Ngin ïit ïa lade. Ïoh ba ka dei kane ka long ka daw bah daw san ba ngam ju poi shano shano ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. To mynta ngi lah ban pyrkhat ban buh ha kane ka rukom. Kaba nyngkong ka long lehse ngi kren ïa ki ktien kiba sniew. Lane ktien sih, ktien sang mo. Ba ar ka lah ban long ba ngi kren ki ktien kiba pynmong ïa kiwei. Ba lai ka lah ban long ngi kren ki ktien kiba sarong sngewmeng pynkhraw ïa lade. Nangta ngi kren ki ktien kiba ngim da pyrkhat ba kata ka jingkren jong ngi ka pynhiar dor noh ïa ngi. Ki ktien biria kiba tuh noh ïa ka jinglong kaba i shongkhia shongkun, ka jinglong riewblei kaba shisha. Namar ki mih ki ktien biria kiba ym ïahap katkum ka jinglong jingim Khristan bad ka jinglong kaba riewblei. Te kine kiei kiei baroh ki kjap ïa ka jinglong ba kynja mynsiem. Bad dei namar kata ka daw ngim lah ban san ha ka jingim ba kynja mynsiem. To U Blei un ïarap ïa ngi, ngin ïa sangeh noh shuwa hangto. Bad ngin sa ïa bteng pat ha kane ka taïew kaban wan, dang don sa kiwei pat ki daw bah daw san kiba ngin ïa kren, kiba khanglad ïa ngi ba ngin lah ban san ha ka jingim kaba kynja mynsiem. U Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u.